Ngut ki thei ialehkai batbit ka Jylla ka Syllad ki kso iba shambha khongsin bat ka iba dari hun nongsit kila Shah khot banwan ya shimbenta ha ka trial na ka benta ka Indian Under-17 Women's National Team ka bansalong ha Bangalore. La jiet e kini ka ngut ki thei ialehkai halor ka nongrim jong ka Jylla ban ialehkai bha ha ka Meghalaya Women's State League ka badang shukut shen. Ka samla Syllad ki bat ka iba dari hun ki dei ki ialehkai na ka lait kor kat ba ka samla iba shambha ka ialehkai na ka maulum tersan. Kani ka jing job ka jongki ka kren bat penpawi ka jing IT lut bat ka jing nang klan ka jongki ha ka jing ialehkai footbal jongki kinthei ha ka Jylla jongi ong president ka Meghalaya Football Association uba Hamlet san dotling. Ula ong ru ba kalong ka jing ai men siem ban yo i ka jing mi shakmat jong ki nong ialehkai ki badang kham khna bat ban yo e shimbenta ha ki runsan ki ba kham he. Nalor kata ula kintu bat a jing mut ru e kini ki samla ialehkai ka Jylla bakin let ya shimbenta sha ka ni ka trial da ka jing sngo scam ka jing sngo rin bat ka jing long balak loy ban yo pdiang ya ka jing hikai. Watla kalong kumno ru kani ka di ka kabu ka badai hok ban yo. Ngakit bok kit ruang iki baro benrap uba Hamlet san dotling.